Lyngba ka jingujor i Bah Jonas JTL Lamare, shimkhia ka Government of India Ministry of Home Affairs Department of Border Management, ha ka jingthmu jong ka sorkar India ban ker sainar shiah ha ki khappud ka India bad Bangladesh. Hynrei kane ka jingthmu ban ker ïa ki sainar shiah lane fencing ka don ruh ka jingbym sngewhun na ka liang ki trai khyndew kiba hap ban duh noh ïa ki jaka rep, ki bri ki kper bad ki jaka jong ki, tang na ka daw ka jingthmu ban shna fencing. Kum ban shu pynkynmaw ba ïa ka jingker ïa ki sainar shiah ka la sdang ha kiba bun ki jaka jong ka thaiñ Pynursla. Bad bun ki shnong ki la ngat ha kane bad ka la ktah bha ïa kiba bun ki trai khyndew, namar bun ki jaka jong ki ki la ngat ha ka jingshah shim noh ïa ki jaka jong ki. Bad shuh shuh ki paidbah kiba im ja na ka jingdon ki kper ki jong ki, ki la sngewsih haduh katta katta haba ki la ïoh jingtip ba ïa ka jaka jong ki kin duh noh. Ki paidbah ka thaiñ khappud bad ka Bangladesh ki la don ka jingsngewtieng bad kim don lad shuh kumno ban leh khnang ban khanglad ïa ka jingshah khnieh ïa ki jaka kaba ai ja kpoh ïa ki. Ban tip kham bniah halor kane, na ka liang jong ka Ri Khasi TV 31 Channel, dang shen ka la leit ban twad jingmut na ki katto katne ki nongshong shnong bad kaei ki don ban ong halor kane. Area 1200 meter. Nangne shatai. Te kin ker nangne. Area la jong te. Hoi, area jong ke ngong. Tai pat na tai pat. Ker pat na tai. Hap kren kha le kynmaw tang ïa ni. Em nga la. Shatai shakhmat. Uno pillar nangkiu nangkiu. Nangkiu shalor. Pillar ruh khyndiat ma ngi ki trei bri te. Naduh ki mei tymmen jong ngi kim tip ïa ba ki wan set pillar. Kim tip te ki mei tymmen jong ngi. Ki wan set pillar. Ki Khar Bangla. Khar Bangla. Ki set bad ki. U don na treng um. Te ynda ka um ka la rong namar ka la heh dei. U jah. Trei bri, kumba nga ïohi, kumba phi la ïohi une u pillar. Hynrei mynta ka sorkar India kam treh ban ker nangne na pillar, kumba ngi kwah mo. Hynrei ka kam nangne shatai sa 8091 meter ban ker fencing. Hynrei ynda nga la ïohi ïa ka bri ka bsah kano ka jingktah mo. Namar ba nga pyrkhat lada ka bri ka bsah kan duh, ngan buh skul da ei ïa ki khun ïa ki pyrsa, ngan pynnang pynstad da ei, ngan bam da ei mo. Long kata ka la duh, hynrei nga la kyrpad ïa ki bor ba halor ruh kim sngap, hynrei mynta nga kyrpad ïa U Blei bad nga buh ka jingduwai ïa U Blei namar ba don bok ba ngi lap ïa i Bah Jun mo, i nongïarap lem ïa ngi, iba ïarap lem ïa ngi ki nongrep. Tang kita ki ktien. Na ka liang jong i Bah Jones JTL Lamare, iba la ïarap ïa ki katto katne ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, khnang ba ka sorkar kan ïarap ïa kine ki nongshong shnong, i la hiar lang sha kane ka thaiñ ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba jia. I Bah Jones JTL Lamare i la ai ruh ka jingujor sha ka Ministry of Home Affairs lane ka tnat kam poh ïing jong ka sorkar pdeng. Bad dei halor kane ka bynta ba ka sorkar India ka la phah jingthoh sha ka sorkar Meghalaya ba kan wad ïa ka jingshisha halor kane. Ka sorkar India ka la phah ïa ka agency ba kan leh ïa kaba donkam bad ban pynlong ïa ka survey. Shuh shuh halor ka jingujor jong i Bah Jones JTL Lamare, ki bor district jong ka East Khasi Hills ki la leh ïa kaba donkam. Halor kane ka bynta, na ka liang jong i Bah Jones JTL Lamare, i la ïathuh ruh ba in nang ïai bud dien ïa kane ka kam, khnang ba ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep kin ym shah khñiot ha kino kino ki bynta, khamtam lei lei ba ki hok jong ki paidbah kin ym dei ban shah ïuh roit, kaba ngi ong ha ka ktien nongwei, violation of human rights. Mynta ngi don ha kane ka shnong Umkrem. Te kumba ngi don kine ki paralok kine kiba ïa wan ban ïa peit kane ka jaka jong i Bah. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingwan ka jong ngi halor kane ka bynta kaba mynta, ka dei beit halor ka jingwan ud wan nam jong kine ki paralok kiba dei ki trai bri jong kane ka bri, kaba ki la ïa rep ïa riang, kiba ki la ïa ïoh kamai kajih, kiba ki la pyndonkam naduh ka por ba ki ïoh lehse ïa ki ruh kim pat nkha, ka la dei kane ka jaka kaba, ka dei ka jaka kaba la hiar pateng. na ka pateng kaba naduh mynshuwa bad ki longtrai ma ki. Te kaei kaba lyngngoh pat de halor kane ka jingwan jong kine ka ïoh lehse dei jong ka sorkar India ne jong ka sorkar Bangladesh, ïoh lehse ki la don ka agreement ne kata ruh ngim lah ban tip. Te kyndit kynsan ki shu wan beit kine ki, ngan ong kine ki bor ba halor, ki wan sih ïa kine ki mawpud kumba ngi la ïohi une uwei u pillar hangne u dei u 1271. 1271. 6S. 6S. U dei u India. U dei u pillar jong ka ri India. Hangne namar ka ngi lah ban pynshai halor kata namar ba ka la thoh IND kaba mut India. Short form jong India. Te kaei kaba pynlyngngoh pat de ïa ngi ka long ba mynta kane ka jingbuh ïa une u pillar hangne. Mynshuwa ngi tip ba une u pillar kumba ki ïathuh kine ki trai bri ki ong ba une u pillar mynshuwa u don hapoh pdeng wah. Te kumba ngi la ïohi ha kato ka agreement jong u Sheikh Mujibur Rahman uba long Prime Minister jong ka Bangladesh, ha kato ka por bad ki Indira Gandhi ruh ha u snem 1974 ki la sign ïa kato ka agreement ba kine ki pillar ki dei ban buh beit hapoh pdeng wah. Te mynta na ka daw aïu ngim lah ban tip ba une u pillar mynta u don hangne ha trai bri jong kine ki paralok kiba dei ki trai jong kane ka jaka. Te sa kawei kaba pynlyngngoh shuh shuh ïa ngi ka long ba ka jingsih jong kine ki pillar jong kane ka lah ban dei jong kine ki bor ba halor. Ki sih kine ki pillar, ym dei shuh kato ka jaka kaba ki don katkum kato ka agreement jong u 1974, hynrei ka la dei ki la wan sih noh hangne ha trai bri. Te kaei kaba pynlyngngoh shuh shuh ïa ngi ka long ba halor kane, ka mut kane ka bri jong ki katkum kata kaba ïathuh kine ki trai bri hangne ki ong ba na une u pillar ruh kin shim sa kumba 80 mitar, 80 mitar na une u pillar kan ïaid lyngba ka bri jong ki, bad ki ong ba kin sa buh, kin sa ker fencing noh sha hapdeng jong ka bri. Te hapdeng jong ka bri ki ong ba kin buh ïa kata ka fencing. Te kaba mut kine ki 80 mitar ka jaka rep jaka riang jong kine ki paralok shane ka thaiñ border kiba dei trai lum, trai jaka, trai bri, ka mut kin duh ei kine ka 80 mitar. Te katkum ka jingïathuh ka jong ki bad ngi lah ruh ban ïohi da ki dak ki shin. Ka long ba na kine ka 80 mitar ruh ki dang shim sa 11 mitar ka ban long kata ka surok. Te kata ka surok. Te ka mut ka jingduh ka jong ki ïa kane ka bri, kane ka jaka ka jong ki, ka mut ba haba ngi kheiñ kyllum na une u pillar ha ka jaka ba ki ong ban don kata ka fencing mynta ka long 80 mitar. Te lada ngi kheiñ sa kata ka 11 mitar ka la long 91 mitar. Te katkum ka jingïathuh jong kine ki paralok ki ong, ki trai bri ki ong ba ïa kane ka jaka kaba yn duh ruh ka mut ba yn ym don compensation, yn ym don jingsiew, yn ym don ei ei kaba kan ai kata ka jingïarap lane kata ka compensation na ka liang jong ka sorkar India. Kata katkum ka jingïathuh jong kine ki paralok. Te ha kaba ïadei bad kane ka mut ka jingsiew kan dei beit tang ïa kito ka 11 mitar ka ban dei ka surok. Te ngin sa pyni ïa phi kato ka jaka kaba ki la buh ïa kato ka dak saw. Hangto ba ki dei 11 mitar. Te ka mut ka jingduh jong kine ki trai bri, kiba dei trai, kiba dei kita ki trai muluk, ki trai khyndew jong kane ka bri, ka mut ba ka la long ka jingduh nong kaba khraw ka jong ki, kumba nga la ong mynne ba ki pyndonkam lane ki donkam ïa kane ka bri khnang ba kin im ka jingim kaba man ka sngi kumba ki donkam mo. Naduh ka bam ka dih, namar ka dei kane ka bri ka la dei kata ka, tang kata ka lad ka lynti ba kin kamai jakpoh. Te sa kawei nga kwah ban ong halor kane, hadien ba ngi la ïa kynduh ïa kine ki trai bri, ngi la phah ruh ka jingthoh shapoh Delhi ha kaba ïadei bad kane. Te ngi i ba katkum kito ki order kiba ka pynmih ka sorkar India na ka Ministry of Home Affairs, Government of India, ka la phah ka jingthoh sha nga. Te nga la thoh shapoh Delhi da ka jingïadon kti lang, da ka jingkwah ban ïarap mo ïa ki para doh para snam jong ngi haba ki shem kum kine ki jingjynjar. Te ngi la thoh shapoh ka Home Ministry, bad ka Home Ministry mynta, katkum ba ka long sngewthuh ba ka la shim khia halor kine ki issue da kito ki shithi kiba ki la pynpoi sha nga ba ïoh lehse ki lah ban reconsider lane ki lah ban peit biang sa shisien ïa kane ka rukom ker ïa kane ka fencing. Te shi kyntien ar kyntien na ka liang jong i trai bri ruh ki lah ban kren ei ban pynshai shuh shuh halor kane ka bynta. Te sa kawei ruh nga kwah ban ban hangne, kane ka jingker ïa kane ka fencing. Kawei nga lah ban ong hangne ba ka dei ruh, ym dei tang ka jingduh nong jong kine ki trai bri kiba donkam ïa kane ka bri na ka bynta ka kamai kajih ka jong ki bad kumta ter ter, hynrei ruh kan long artat ruh ka jingduh kaba khraw ïa ka ri India ka jong ngi. Namar ba kat kane ka jaka, ka jaka kaba seisoh ba ngi ïoh ïa kine ki kwai ki tympew, ki soh ki pai kiba har rukom kiba ngi ïoh nangne. Ka long ruh artat ka jingduhnong ïa ka ri India namar ba kumba ka long kane ka jaka ka ai revenue lane ka ai kata ka ïoh ka kot ïa ka ri India, ka pynkiew ka economy. Lada ka dei tang 0.1% lane 0.2% ruh ka dei pynban ka jingduhnong kaba khraw ïa ka ri India. Namar ba ngi la duh ïa kane ka spah bah. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ba ka jingduh ïa kane ka khyndew ka shyiap ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang, ngim lah ban sngewthuh halor kano ka nongrim ba ka sorkar ka rai halor kane. Bad ka long ruh ka jingduhnong ïa ka ri India hi baroh kawei namar ba kat nang ïaid ki sngi ki por ngi i ba ka border jong ka Meghalaya ka jong ngi ka nang rit nang rit, ngi shah khñiot na Assam, ngi shah khñiot na kiwei kiwei ki bynta ruh. Kane ruh ka dei kawei kata ka jingduhnong bad ka jingduh ïa ka khyndew ka shyiap. Namar ba mynta lada phi duh ïa ka pisa 100 tyngka, lashai dang lah ban kamai, hynrei haba ngi duh ïa ka jaka, ka mut ban kamai, ban replace lane ban ïoh biang ïa ka jaka ka long kaba eh. Ta ka daw ngi donkam ban khmih bniah halor kane. Bad lada don kino kino ki lad ki lynti kiba ngi lah ban shim ba ngin ym duh noh ïa ka 1 inchi lane ka 1 phut ka jaka ka jong ngi ruh, ngin ïaleh tyngeh ba ka jaka ka jong ka Ri Khasi Jaiñtia kan ym leit sha kiwei pat namar ba ka long ka jingduhnong ym tang ïa kine ki trai jaka kiba dei ki trai jaka hangne, hynrei ruh ka long ka jingduhnong ïa kiba bun kiba lang. Namar ba lada ngi duh kane ka 80 mitar nangne u pillar bad sha duh shatei shaneng, katno tam ïa lei lada ngi ïaid nangne shatei shakhmat bad nangne shane shadien, katno shuh da ki, ka lah ban dei da ki spah mitar, da lei da ki spah, da ki hajar akar ruh ngi lah ban ong ba kane ka jaka kan shu duhnong noh. Te ta ka daw ngin ïaleh katba lah hi ba ngin ïa wad ki lad ki lynti kumno ban ym ailad lane ban ym shah ïa kane ka jingduh jong kine ki jaka namar ba kumba nga la ong mynne ba kane ka jaka ka long ka jaka kaba seisoh bad ruh ka dei ka jaka hapoh ka ri India. Bad lada ngi duh noh ka jaka ka mut ba la eh ïa ngi ba ngin ïa replace lane ba ngin ïa bujli lane ïa mih pli ïa kata kaba ngi la duh. Kata ka long kaei kaei kaba nga kwah ban ong na ka liang ka jong nga. Te na ka liang ka jong ngi kumba ngi la thoh shapoh Delhi kumto, ngi i ba ka sorkar India ka la sngap. Ka shithi ngan sa pyni phi ba ki la phah. Te nangta pat de lada ki don kiei kiei kiba na ka liang ka jong ka sorkar Meghalaya ruh, lada ka lah ban leh ei halor kane, ngi dawa, ym dei shuh tang ban kyntu ruh namar kato ka shithi kaba ka Delhi ka la phah shapoh ka sorkar Meghalaya ka la phah hi, kato ka la long ka jingkyntu na ka liang ka Delhi, hynrei na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi, ka jong ka jylla ka jong ngi, ngim kwah ki ba kum kine kiei kiei ki kin jia long ha kane ka ri ka jong ngi namar ba ngi duh ïa kaei kaei kaba long kynsai haduh katta katta namar ngi duh ïa u budlum, ka kamai kajih ka dei ka budlum jong ka ïoh ka kot bad ruh jong ka pateng ka jong ngi kaban wan hadien. Lada kine ki paralok ki duh noh ïa kane ka jaka rep, ïa kane ka lyngkha, ïa kane ka bri, ïa kaei kaei te kumno pat de ki lah ban sustain lane ban bsa lane ban, kata kumba nga ong sustain mynta, ïa ki longdien longpateng namar lada ki la duh noh ïa kane ka mut ka pateng ka jong ki hadien ruh kan ym ïoh shuh ïa kata ka kamai kajih kaba kumba ki ju ïoh baroh shi katta da ki phew, da ki ïoh lehse ka lah ban dei da ki spah snem ruh. Namar kane ka dei ka jaka kaba hiar pateng naduh mynshuwa ym ju don ba pynthut, hynrei kynsan kynsan mynta ngi i ba ka don kane ka jingleh bym suidñiew ïoh lehse namar ba kumba ki ïathuh kine i bah i lah ban pynshai haba ki wan sih ine ki pillar, kine ki pillar hangne ki wan tah ito ki rong saw te ruh ki khlem ka ïoh, khlem da ïoh jingtip kine ki trai. Te ka long kaei kaei kaba ka long violation, ngan kren ne shaphang ka human rights. Kane ka long violation of human rights. Namar ba shisien ba phi la ktah ïa ka kamai kajih jong ki briew ruh kato ruh ka violate ïa, lane ka pynkheiñ ïa ka article kaba 21 jong ka constitution lane ka kot riti synshar jong ka ri India kaba ki ong ka right to livelihood. Mynta lada ki duh noh ïa kane ka bri ka mut ba ka right to livelihood lane kata ka lad kamai jakpoh jong ki ruh kan kut noh. Te tang kine ki kyntien te na ka liang jong i bah i lah ban pynshai shuh. Leit pyni naduh nane na pillar haduh hangtei ba ki tah ïa kato ka rong saw kaba ki shim 80 meter. Te nato na 80 meter kin shim sa 11 meter. Ngin leit pyni na mynta ïa ki dak saw kiba ki thoh hangtai. Thoh ruh ngim tip. Kim ai jingtip ruh ïa ngi. Kumba ngi la ïohi ba naduh pillar haduh hangne ka don 80 meter. Te plus ba kane ka surok hangne ka long 11 meter, ka long 91. Hynrei ka bri jong ngi baroh kane ka 7 akar, 7 akar tam. Hynrei haba ka sorkar kan shim noh, kan ai noh sha Bangla ïa kane ka bri, ka bri jong ngi kan sah sa tang shi tang akar, ngin bam da ei? I mynta ngi la pyni ïa phi kato ka jingsih pillar hangtei, kato pillar number mo, kato 1271 6S. Naduh na uto na pillar shaduh shane, lain saw la dep tah, une u lain saw, kane ka rong saw une u dieng. Te naduh nangtei na trai jong kane ka bri haduh ngin ïa poi hangne kam dei shuh kaba rit lane kaba lyngkot kane ka lynti ïaid ka jong ngi. Te phi ïa mutdur hi ma phi 80 meter, lada phi kheiñ da ka feet ka la long katno feet shuh. Te ka mut 80 meter lada ngi kheiñ ha ka dor, ka mut ka jingduhnong ka long kaba khraw. Hynrei kaei kaba ktah shuh shuh ka long ba kin duh ei kine ki jaka kat kane kim ïoh jingmyntoi lane kim ïoh compensation ei ei na ka bynta ka lawei bad ka pateng ka jong ki. Te ka long kaei kaei kaba sngewktah haduh katta katta ba kat kane ka jaka mynta kaba ki la ïa trei shitom, kaba ki la ïa thung ïa pet, ïa thung ïa tep, nangta ki la ïa pyndonkam ïa kine ki jaka da ki spah snem nga lah ban ong, naduh ki mynbarim ki jong ki. Te ka long kaei kaei kaba sngewsangsok na ka liang jong ki ba kin duh ei kat kane ka jaka. Te kawei ruh nga shu kwah ban ong hangne ba kat kane ka jaka, kat kane ki sih une u, ki buh ïa kane ka rong saw hangne. Te ka mut ba 80 meter kan, lada ka long kumba ki ïa mut ki bor ba halor, ka mut 80 meter ka la dei noh jong ka ri Bangladesh. Te ka long kaei kaei ka jingduhnong kaba khraw. Ym tang ïa kine ki paralok kiba dei ki sha kane ka thaiñ, kiba dei ki trai jaka. Hynrei ka long ruh ka jingduhnong ïa ka ri India baroh kawei namar ba mynta ka khyndew ka shyiap ngi tip ka dor ka rem haduh katno. Hynrei mynta ban shu ai ei noh sha kawei pat de ka ri, ka long kaei kaei kaba jynjar haduh katta katta. Ngi la ïohi ha kaba ïadei bad kato ka khappud Assam ruh. Na ka bynta itu i katto katne, na ka bynta kato ka jaka kaba la duh ei shapoh Assam. Ka dei ka jingïashim jaka ka dei hapdeng ki jylla kiba dei hapoh ka ri India. Katto ka ïakhih. Kata ruh hapoh ri India. Kane lei ka jaka ka la leit sha Bangladesh syndon. Ka la dei sha kawei ka ri. Ka mut ba kane ka jingtrei shitom ka jong ki mynta ka la long lehnohei, la ïoh ei da kawei pat de ka ri. Kaba ka economy lane ka jingmih jingïoh jingkot na kane ka bri, kam dei tang kane ka bri, hynrei kiba bun ki bri, ka la long ka jingduhnong kaba khraw. Namar ba ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang, ngim lah ban sngewthuh ka don ka jingmut aïu. Te ta ka daw ngi ong ruh ïa ka sorkar, ngi ym dei tang ban kyntu, ban dawa ïa ka sorkar ba kan leh ei ei, khnang ba kine ki trai shnong, ki trai muluk, ki trai bri, ki trai khyndew, kin ym duh ei kine ki jaka kaba long kaei kaei kaba dei ka jingbasa na ka bynta ka jong ki. Te ngi la ïohi hangne u pillar hangne, kane ka rong saw hangne, uwei pillar ka don hangne, ha une u dieng ka don hangne. Nangta don sa kata kawei hangtei. Kaba mut kane ka lynti, kane ka jaka kaba lait hapdeng kan dei noh ka surok. Te ka mut kane ka dei 11 meter katkum ka jingong ka jong ki. Ka mut ka fencing kan wan beit nangne. Nangne ka fencing. Nangne ka fencing kan wan nangne. Ka fencing kan wan nangne, ka mut kane ka jaka kaba sharum na uto u pillar ba ngi pyni ïa phi mynne. Ka mut ba kan dei noh jong ka ri Bangladesh. Nangne. Te ka mut ka long kaba hap ïa pyrkhat bun sien ïa kane ka kam. Namar kam dei ka kam kaba suk, kam dei ka kam ruh kaba lah ban shu ïa rai kyrkieh. Hynrei ka dei ban, ka sorkar India ruh shuwa ba kan leh kine ki fencing ka la dei kein ba kan wan survey, ka dei ban wan ban leh inspection, on the site inspection, ka khnang ba kan sngewthuh ïa kata ka jingeh jingshon jong kine ki trai bri trai khyndew hangne. Bri jong ngi, kaba ngi la ïoh pateng naduh mynshuwa ïa ki miet jong ngi, kaba ngim lah tip shuh. Peit une u mot ba don hangne. Hynrei kane ka jaka ruh kin pynhap noh shapoh Bangla te. Mo, kin pynhap noh shapoh Bangla ïa kane ka jaka. Ngi la duh ïa kane ka jaka. Nalor ba ki miet jong ngi ki rep mynshuwa, ym don mano mano ba wan pynkhih lane ba wan kren ba wan ong ïa ki. Namar ki long trai ïa kane ka jaka. U ïeng mynta hapdeng bri jong ngi. Mynshuwa ym don une u pillar, une u pillar u don shatai sha wah. Sha ba ki thoh kata ka ba ong ka wah Muat mo. Shatai sha wah, hynrei mynta pat ki wanrah, ki wan sih hangne hapdeng bri. Bad nangne na pdeng bri ki shim sa 100 meter shatai ban ai ïa kata ka fencing. Te mut kane baroh ka la hap shapoh ka Bangladesh. Mynshuwa u don sha pdeng wah. Ha kane ka por mynta ngi don ha kane ka shnong Ïewsyiem Ïarbamon. Ha kane ka por mynta ngi ïakynduh ïa kine ki trai jaka mo. Ha ka jingïakren jong nga bad ki, ka kynhun ka jong ngi ba ngi don lang mynta ngi ïakren ba katkum ka jingïathuh ka jong i ba kane ka jaka ka jong i ruh ka la shah tah rong saw. Kumba ngi la ïohi kito ki jaka kiba ngi la pyni ha mynne, kiba ngi la ïaleit ha mynne. Te nangne katkum ka jingïathuh jong i, i ong ba na kane kaba tah saw ïa une u dieng, shatei sharum 100 meter i duh ïa ka jaka ka jong i. Te ha kata ka 100 meter, ka jingkut jong kata ka 100 meter u don uwei u pillar lane uta u mawpud kaba i ong ban kynthup noh sha ka Bangladesh. Te nangta na u pud ruh sa 100 meter, sa 100 meter shapoh ka jingduh jong ka jaka ka jong i, lada ka wan kane ka fencing kan long kyllum 200 meter ei ei. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ba kine ki trai lyngkha ki trai bri ki duh ïa kine ki jaka ka jong ki kaba long 200 meter. Haba ngi kheiñ 200 meter kumno kumno ha ka jingkheiñ phut ka la poi sha ki 500 phut ei ei. Te ka long kaei kaei ka jingduh bakhraw namar ba ngi ïohi kat kine ki diengkwai, kat kine ki marrep marriang ki jong ki, kat kine ki jingthung jingtep ki jong ki, ki don haduh katne katne, kane ka dei kaei kaei kaba ai ïa ki ba kin kamai jakpoh, hynrei lada ki duh noh sha ka Bangladesh, ka mut ka jingduh jong kine ki trai jaka ruh ka long kaba khraw haduh katta katta. Ngi ïohi ba kane ka jaka jong i ne i ïeit ruh kam da jngai than nangne napoh national highway, international highway nga lah ban ong, kane ka surok Dawki. Ïoh lehse ka dei ba re re tang shi 70 80 meter nangne. Te ka long kaei kaei ba kumno 70 80 meter na ka Bangladesh kan poi na ka national highway, kata ruh ka dei kaei kaei kaba ym sngewlah ban sngewthuh. Te kawei ka sngewsih ban ong ba kat kine ki jaka ka jong ki kin duh ei, ka long kaei kaei ka jingduh kaba khraw ïa ki namar ba ki im, ki kamai, ki ïoh ïa ka bam ka dih, ki ïoh ïa kaei kaei na kane ka jingdon jong kane ka jaka. Te lada kam don kane ka jaka ka mut kan eh ïa ki shibun, te ka long kaei kaei ba ka sorkar ka dei ban, ngi dawa na ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane, kumba nga la kren mynne ba hadien ka jingthoh ka jong ngi ba ngi la ai shapoh Delhi, i ka sorkar India ruh ka la shim khia. Te kyrmen ba kane ka jingwan jong ngi ka long ka jingwan ïuh kjat lane ka jingwan peit. Kaba ngi shu ïa ïaid lynti ngi ïohi kane ka jingïa ud ïa nam jong kine ki nongshong shnong jong ngi, ngi sngew ba i dei ban leh ei ei namar ba ban duh ei ka jaka, ban duh ei ïa ka kamai kajih, ban duh ei ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi kan long kaba eh shibun. Te i ïeit tharai lah ban batai khyndiat, lehse im nang ban kren Khasi, im lah ban kren Khasi, in batai da ka ktien shnong jong i. Te kumba nga la batai ma nga kumto hi kan long kumto kumba nga batai hi, te in kren da ka ktien jong i, ba kin shu ïohsngew shi kyntien ar kyntien na ka liang ka jong i. Sdang ka por shuwa dang u barim u bachah. I rep riang i hane, kyndon jakpoh i hane. Em beit lei shano shano. I hane beit rep i pisa khon, pisa ksiew, i abuh skur khon i. Da kane beit ka pisa. Ma ksu ma kom, da kane ka pisa ïoh i shi pia shi tyngka kat shi ïoh i. La ïa leh i. Dang ma u nga ra u diaw la kat kine ki por shu i lum ka sorkar naduh ne. Duh buh dak saw wa. Shet nan, nau nau dak saw ha thut ha pilar 100. Te nau pilar wan ha shi thut ha 100. Te da man ka 200. Te 200 te ma u nga da duh. Te la duh kane ka jingduh, ki mano ai jah nga. Ha mano la pan, ha mano la ud. Ha mano la diang ma kiang wan. Ai ha nga. Ngem ki chung ai. Te de kane ka buh ki barim bachah, ka buh ki ma ki woh. Aïoh pisa khon, aïoh pisa ksiew, aïoh pynleh skur, aïoh pynleh dur pe. Baroh jait hane. Atok kam ka ha nga. Tang ma la leh ka sorkar ne tu nga da ïap ha. Te ma ho ka sorkar ha jingkyrpad aman chu boi ka chu lum, lum beit ka na thut na pilar. U nga ro im ha, u ka ro im ka, u nga em pyrshah ha kata ka pynsing. Mon chur ha. Ha chu ai. Tang ma chu leh ka haduh kyrne te nga mon chur nga eh. Hu diaw nga. Bad haduh ki blei ïing blei sem ro hu diaw pe. Ki barim bachah ro hu diaw, ki nongbuh, ki nongai ha i. Man hyndai hynthai ki da buh ha i ki sah pateng ki man pateng. Te ha hynta pha ka sorkar man no huak ah. U mon chur ka ha kane ka jingud ama mon chur ka ma. Tang ma to ka sorkar ka man ka maya ha i ki khon ki duk ki suk ki khon bynriew. to ju hua thoh len ka man ha kane ka jingkyrpad. Lum beit na pok. Tang wa duh kata kyrpad ha phi.